Kakana syapang kalengki. Kakemi kadai kakong ritngan katentang arngut kikon kentai kabahe kadai kadari bat kabaar kadai kasuklin ukpa jongki umla pet nadu bakakemi jongki kadang pon ya kasuklin. Kini bro arngut si para kidap daka jingsuk jingkemen klam don jingkuslai. Kia ij baha baro si para bat baro arngut ki ij yala kakemi. Watla ukpa jongki don syuk henrei kakemi jongki katrai si tom thui pan penda penbiang bat pensyong skol yala ki jongki khun. Te namar ba kakemi jongki kamla bat kam kot bor ban trai si tom kum kariu kentai ban penda penbiang yala kabam kadi. Lani ka bai skol bat dawai dasien bat ki jing don kam hayang. Te ha kawai kasngi kakemi kala ong halaki khun. Dari wan sini khun ngadon ban ya thu khana ya pi khot ya kadu ro suglin ngad isuglin ila ong bangadang le homework te mai idari pat yong edu wat sajla se ya shongkai shwa pat imai anda baro laingut sikimi sikhun ki ya shongkai harud depai ya kakemi jengki kapet ya laki khun ke jo mat suglin mai balai piyam ya thu se mai ja yu ya pi kadari kanyat ya ki umat jong kakemi bat ka kedop artat ka wadiam se mai ni klam duna ai mai ya mentang ni suk ni hun bat ni dap ni biang ni ro ni yo ka ju hi ka jing sup jing sitam kumbale lem ki wai kakemi kapet chane khun ngam sngew la ban trace tam tang marwai ban kershan school e phi bat ban penda pan biang ya baro ki jing don kam hayi ngamla namar ka bai singi jangi ki kan thai kam ya hap shu bat ka jing lot te ka khun ka bahe ka dari ta kamut phi khuslai na ban ta kata se mai kakemi ka ho ai kin khun khnang ba phin yo shong school kham baha ka bahaya nga bangan shong lok yang khnang man so khandiat sakawai ru ka arta jonga ru ka dang biang hi kasuglin ngam tre khot kpa re ka lej no shakam rathia idari hemen bahedu mp mai umlong kumta to hun kumni tang manghi bat phiru la shai la shisngi anda la pas tang kamatrik ngan persang wat kam wat jam no kat bangayo batru yamenta haki por bangala chuti ngan letrai lengkha khnang banyo yarap phi kakami lada ngayo breu biang ta kamut phim suk shu makhon kapara khadu kal ngate ngam tre khot kpare kapertana kamra thia daka jing dom kakami ga ni kate ka dom riang leite hemen bahe pat ilong la dei hi kamba ong idu pat ilong kong yang in thia wat ban persngap yi imai yo iya lu samla se phiru hakta kamit baro shimit kakami kam nang yo thia ka perkhat baro shimit henrei kam pai phang kumno ro bat kala mudur bayo le se ladakan shong lok biang yo baki khun jengka kin isi yo uta upana bat yo le se kin sha le beng lane nyau shiliang yaki kumta shi kumta ka perkhat bat phai ka diang kamon bat shwa ban shai ka beneng ka kendit ben reu yalate bakam kwa shong lok shu kumba ki khun jongki ki kwa sa ka wairu namar bat kumta ka hemmen bahe jongka
kayo syuti kalitray shani shatay bat shabayo ban kershan lem ya kakya kasyon jong kakemi bat kalong ro khna kaba tray shitom 3 minut nadu bakadang rip kumta shisngi bat kumta kadbanangnya kisngi bat kisnam kini kikena bro angun kilakan jo Jakarta jinglong samla bat kakemi jong kiru kelak temen bat chutia pang kastom namar ba katray shitom palam